Chief Executive Member Kakasi Hills Autonomous District Council ubah penyat sing siem, ulaong baka hima meliam haduk menta kampat syamla ithu yakiwe ki jat benriu banlong kum kirang ba shnong hapa uput usam ka hima. Usi ulaong baki nong yalam ka senjuk kiseng samla shnong bernihat area haribhoi kilawan ban kendu bat ajing tho syau bat syau siem ka hima meliam nak bentaban persyak jur halor ka jingdawa da arteli ki kenhun garo kiba kentup ya ka all ribhoi garo Headman Association bat ka all Khasi Hills Achek Federation bandawa padai ban ailat no yaki pat garo ban longrang ba shnong hakikat tu kat ne ki shnong ki badan hakathan bernihat uba penyat ulaong kat kum ka hima meliam Act 2007 kiwe ki jat benriu ki mlak ban longrang ba shnong hapo ki shnong ka hima halor kani uba penyat ulaong baka council kamla ban pediang yaki brio ki bakam kum kirang ba shnong bat ka council kan select ban hiar jurip syaki shnong ki basenda bat kejala Asam. Ulaong bahadian ke election MP kin sapenlong ya kejia kendu bakerpang bat ki kenhun jong ka seng samla shnong bat ka senjuk rang ba shnong na them ribhoi ringkat bat usim meliam bat usim raj marwet nak benta ban penbet renti halor kani kakam. Chanmet korota nakaliang ka jongi kum ki senjuk jong kiseng samla shnong jong ka than bernihat area ngidap dari semen ka pakrau ka penglayo banwan mi sya kini ki office nadu ka HDC Council ngila kendu ia CM ba penyiat CM bat ngilayo ban keren ha ki benta jong kan ka benta ka bangi nakaliang ka jingkum ki senjuk semla ngiwan ban panjing sai halor jong kan ka jing pan sanot jong kini ki perlok garo ke bakiwan ban pan sia ka sanat bakin yo bakin longbor ha ka snong ka thau ke jongki ndai komangiwan sakan ka benta jong ka office leya ka jing syai nakaliang jong ka sukonsil ka ari jing syai ba na benta jong kan ka kam baki garo ki numla satia la nur banlong kum kita ki masnong namar ngilas tu syai baladon jing kita ki kendon ki an bat ki ek jong ka himamelim teng kemen scam ba nak ek bangilayo ban keren bat ACM ngilayo ka cipencai ba nakaliang ka KCC kanang yai trei kanang yai pen bhasusu ya kan ka benta ka banakan ki perlo garo gi diman ya kan ka jing yo sanat an ka jing long basno ki ha kin ki snong ki jongki te kumjuru ngilayo ban wanmi pat sya ka benta jong ka office jong ka jong ipaim jong mamelim te kumju hanglir office ngilayo ban ya tai ban keren bat paim jong mamelim ngilayo ban ka jing pensan kaliang ka jong i ba ila pensai hangi ba ni ki kasi ngide ki kun ki hajar bat ngide mangi kita ki ban sim ya ada benta penglong kum kita ki nong sensor snong ada kita ki nong kiramba snong hapo ajong kadong ka thain ka jongi ka bedang hap hapo ajong ka hima bat karaj ka jongi kum juru ka jaka bedang hap hapo kari kasi ba jintia ka jongi te ngilayo ban yakren ya sibun ba ki benta te nakaling jonga ngamla banda ai kublai saisin biang ya barok ki hoj mangi ki semlang ide ki padeng bat ki pansasim ya kakam hapo snong pa thau te namal kata kum mangi ki senjuk isen samla gi dong ka sukia ka bakrau lor zona ka benta te ngi kemen scam ba ka na kaliang jong ka KST bat ka mamelim ngiloya ban ya keren ngiloya matai kala ban yo ban ngiyo ban yo nok hej yo to so bat yang ban ngiyo eta ka jinjob na kaliang ban penne ban pensa ya kata kriti sensa bagi kun kasi tengah kit bakir yang sensin ni gini kun samla jong ka bernihat area ba kinang ya trei kinang ya teli lengkap bat ni di dorban sunong nagbanta ka bahagap bat kapateng ka sawan kalong ka baim tang ni kentin buat kerja lema te to nakaliang jungi kum ka Khasi Hills Autonomous District Council mentakasmi yo bani kendu ya ka kenhun jong kiseng samla shnong nang thinapo bernihat area apo jinglang jong chairman ba secretary kumjuru ka jingdon lang jong chairman jong ka senjuk jong kirang ba shnong ribhoi iba bibi makedo te nakaliang jongki ringkat baki nong shnong nanti nathan them ribhoi lawan kendu mentasmi ban pensngo hangi habai de bakat tu kat ni ke jing bat jing syam ga jongki kum ki nong shnong kawai na kata kadai ke baki penpau hangi ya ka jing don jongki ni ki jait benriu naka kenhun si kiba naka jait benriu garo kiba la shong la sa amti po them ribhoi la bun snem bat kiba bun bah ki shnong
kiba kila syong maki kamtam hakini ki border area kiba ya jan bahabat ka border Assam te ke ka baca kalong ba hakini ki shnong kat kum ga keren kalong ba umdan shu la se ki khasi kiba syong ni ki shnong te kini ki ja bendru khas garu kila kampat ya la dia kum ki rama shnong kidon kibla shnasil headman but ki la trekam kum ki rama shnong te habaide bakani kilawan ban pen snow shangi but ho ni nakalyang jungi ngim la ban pediang ya kata kajing kam jong kini kibrio kum kirang ba shnong ya menta namarba hadu mentahi ka hima meliam kampat shimla itho yekiwe kiwe kijak bin rio bakin long kirang ba shnong hapo ka it ka hima jong ka hima meliam te ketu ki jaka baki wan menne na shathi shathem ribhoy ki hap aka right them marwet te ka kani ka la long se ka la long persha ya ka riti sensyar khadar jungi bangi don kat kum ka sik schedule te nakal yang jungi ngin khot ya ka jingelang ka ba don kam bha hapdeng jungi ka hima meliam ka right them marwet bat kini ki nong shong shnong banyo banya penbaik kumno bangin ya chakmat abedi kani ka kam te namar ba kumba phila ban suthu hi bakini ki shnong ki ba don kini ki brio bakam kum ki rama shnong kum ki hetman ki de ki shnong ki ba yasenda bhabat ka jela sam te nakalyang jongaru kum cm nakalyang jong em lan but deputy cm ilaka ngin penlong ya kajing yar jurep si hakawi ka singi shathi banlap ya kijing shisha habide bikini te nakalyang jungi hi ni kentu ya kinok snong shathi bakin ai kijing trailang bat ni kum ka district council te ba kumju ru ba nami kanu kajing kulmar jing ya pher jingmut dan ya pher ya wanra kajing snow jat benrio jing ya pher jat benrio tanga kentu ya kinok snong khamtam ki sang samla snong mene ki kenhon jong ki sunjuk noi lam snong bakin ajing trelang bagi ke district council bangin ngin la benweng ya kan nika jing ke bagi lawan rak meneh te kita di ki bangi nakal yang jungi nilai kendo bat nilai keren hakan nika meeting ke bagi lawan meneh nakal yang jungi ni la yo ban pedian ke city bagi lawan rak ki babun ki jing penpau hakatu city ya ke bagi la tho aga jing bat kajing ya kendo kajongki tengi ru ni la pediang ni kata sti ko bakalong ba kadang kadon hi ke kajing duna damarba hadu mentahi kat kum ka hima melim ak ara jarnyo mla ara dikwe ba ja benrio banlong rabashnong hapo hima melim te bat ya kani nakalyang jungi namar ba kadang dei hapdeng kani election MP tengi la bu ya kata ring hadin ka election MP bangini kendo kerpang bat kini ki kenhun jong aseng samla shnong bat ka sunjuk jong kirang ba shnong napot them ribhoi dekat CM melim dekat CM right marwet banyo banya keren halor kanika jing te kumno bangin la ban pen baik renti ya kani kat kum kariti dastur ke bangi dan mai hadu menta empat dan ke jing tho bakin ai jing tho ini ba in recognize ya kata Henry tangkawai ke bangi iling baki social media ba kidan lu ki kenhun jongki jak riu karo ki bakam kum ki seng bhalang ki babo ultimatum yangi pinakan mau kata baka district council ke HDC ka hak ban ai jing itu no ikini ki ramba shno hapo artayo na ni sitayo lang makla teya kani ngan pha toket namar balai namar ba kini ki bakam kum kaseng bahalang na kijak bendrio garu ngamtip lara kidai nam na po mekaliaru teng yok kidai na shawai ru kijaka te hadu menta kila kwa bani kendo henry namar ba nakadau jong kejing bootcamp hari bede kani ke MP election ngampak ai tarik ikiban kendo henry kabangam kwa ru ban pediang kalong ba halor kajing bu ultimatum juki kamdei kani karukom bakum kini kibrio kinwan banshu
bu daka order dan even bu daka jing maham yang ngikum ka institution daka ni kadi ke bam la ban pediang dan nakal yang jungi ke ka badai ngin le kata te ka bahatam ban wara ka syong sup syong san bar kumju ru ban be ka sinsyar khadar hakiti time border kamtam hapo riboy district kata di ka jing angnut jongka KHDC